kublai phi baro shibun bha ki khon samla kan thei par rang ki tha khle tha ka man sim habi kme ki pa jo ki kim suk satya ya u ne ka samla baki yalang haba ka jia gupta kim tip shu lagi snap ya jing kwa ju ki me ki pa ne ya jing batai u ne ka samla ju ki ne baki snap ya ka ei ka ba maki ki kwa baki thrang kadai jing sosi ba jing tha man sim jo ki ka palong ya ki ban yo depression do thia do dem om tre kam shu kar ko perkhat perdan shu ya man kapor bandala sngo le bala kul lar kul di bom sha na yeng don bon ki bom kwa shu ban him kai ki singa ji mod ki khol samla ki ba ha ba kum kani ka khet khana ban lai nei kon rom kan ram ba bon ja hadin habon yano kini basngap ya ki kmi ki pa ne yela de ne ya u ne ka samla jongki kaban kong ne ki khon samla ki bahakarta khat sa hadu kat kandai snem kim dei bersngap kalong yala de balai kim dei bersngap ya ka ai ka bagi sngau ki perkhat ki rai bagi so tho kadai namar ba ha kani karta ka jing he jing san jong ki ka stet bha bad don bor ki jing kala hai banta jong kamer ka phar ka jong ki ka jing mun chi perkhat ka jong ki jing sngau ba ka bor perkhat perdan ki jong ki na jilong khana ka don ka jing kala ka stet sha ka jing long khe sabla kajipen mi ya ki hormones paper ki belong ya ki jingkala aga long run yang joki na benta chendrang ki sex hormones be khot karteng testosterone mana benta ki thai ki sex hormones be khot karteng estrogen ki belong ya ka met joki but snow ya kata ka jingkwa bandon ka jia dai ne relationship hapdeng chi samla nang ta shu ki hormones ki be khot karteng ki oxytocin bar ki vasopressin ki belong ya ki bandon ya kata kajinya so ne jinya jan attachment and bonding but kaji tenat iwe pan kini ki hormones ki penjur bha ejing so it badi so jan jong angur ki samla namar ka dei ka set ka bandon kong baki snow kumta harin kajing he jing san duki na jing long khana sha jing long khe samla namar kata kano kajing so kajing yap mat samla kajing sngo ba klem ma u ni klem maka omla ashuban im kajing shot jadu ayu batap manla yaki kadai tang namar kadai kajing kala haka long renyang juki namar kini ki hormones hatu kadai sha kata kajing kam dai hiru kajing kadai tang kajing sngo kabala pelong na kini ki hormones ki bala pelong na kata ka med ka phar ka juki na banta kajing he jing san juki na kajing long khana sha kajing long khe samla Nagbentak samla gladon arbos nem se jurong ru kimne setia bersngap tangi kara juki klem da thau da wo bha nagbenta kalawai ke juki wala ka mer ka pha juki kalaya lengba ejing long khe samla shakji long samla ba pura ban long ru kabala radi nagbenta ka jing shongkha shongman Henry kajing he jing san ne jing rangba jing bol prakhat pradan juki ne cognitive maturity ha bai dei barka decision making problem solving, hypothetical reasoning, but logical deduction. Kampat kot bor ru man kit ya kalengkor jung kajing long kme long kapa jungki. Kabar kisamla kim dei bersengap ru ya u ne kasamla jungki namar makiru ki yai lagbai ka jo jing kala ha jing he jing san jungki. Kadai karta khat ru khat kandai snem kadang dei bha karta bagi khol samla ki wa ya ka identity joki haka imlang salang khamtam hapadeng joki parlok ki joki bagi kwa kumno basko tho ilade but ya kajaka joki haka ne ka perthai te kano ka romantic relationship ka pelong ya ki basko tho ilade basko tho ya ka jim kordor joki hakamat u ne kata ka samla ka joki bagi sko but yo ru ya kata ka social acceptance Bandu no lelei ya uta ni kata kasamla hakum kata kapor kalong kai kamla perkhat yaki nama kata la persya di kemi kipa jing samla jungki kin ai jing mut para samla bani phet no na ying bani shom no ban le kum ni le kum tai Henry ka bo perkhat perdan jungki pat kamla bor perkhat bagi besar ai kin bam de ai kin shong ai bat kum ta terter Bon ke samla hagani karta kini sya ban shoiru hagi parlok jungki ni peer pressure na marada barok parlok jungki gidon samla lut bansa marwai klam samla skole ran sko bobi hak kerdan shu ban parlok na markata ka peer pressure ka parlok ya bon ke samla manilang samla khampat depor kajinglong ke samla bagi jinglong samla hagani karta ru ka parlok ya bon balong curious habai de ba sex but intimacy Nama kata bon ki combine ya kata ki song joki baka sexual relationship
Kum kajuk benta babon ru kisamla kisha influence haki media promote ya kijimut jong ka premarital sex mas ngap ya ni kasamla kalong ka ba risky hado kata-kata. Hagane kijilong teenagers jong kiru ki kena ki samla ki don ru ya kata ki go bagi lanut balle na kamanta ni kasamla jong ki makin kinti kandai lom kandai wa balle aka kabomlong setia na kamanta jong ni kasamla jong ki war ban IT no ila kasing imru na kamanta jong ni kasamla baki Barkisgo, bagi lanut pantom ya baro kasing kibawan hakasing im jong ki baro angut Henry, hai din sisapat kalong ba kidang day kena samla kibadang aptap na kikmikik pa jungki. Yakum kita samla kalong ka ba ba pasnotho ban seneng ban kraw na mar bakidon kani gis ngau lalut ban jimbom poida jungki ya jimpen ilem jungki wei. Te kalong ba ma ban sengap jing ai jing mod jong unika samla khamtam lelai kiba yalang samla kadju karta namar kisha influence jong unika hakini ki factors jong jing he jing san jong ki kalong ka bajur ba hado kata-kata na ka bata ki khon samla ki bala ar post nem jrong ru kim dei basngap ya unika samla jong ki haba ki mi ki pa kim sup na yeng namar na kong ni shap kajing rang ba jong jing mut perkhat ne cognitive maturity habai dei ba decision making problem solving hypothetical reasoning but logical deduction kampat kon board man kit ikalang ko jong jinglong kami long kapa ke jong ki kanolelei kalong ka ba risky manilang samla ada ombeng kam ka jam ada ka kilong ka kam kai ki bom don commitment but responsibility kum ki research prepare ki ong ba ha ka late 20s na kam tai kin thai ar pusan haru ar kandai lane early 30s lai pho adu lai pusaw na benta kishin rang kalong karta ka biang tam manishong kha jong man na benta jong ki kabalai habai kmi pa kim sutunat ya une kasamla na kong na mar bagidang red palat karta bat na bon kidaw kikum kren ya bon ki babha hanrei ki permong ru ye kon samla jong ki don ki basneng na bahalla bat bitar shla dak batim bat prem bat penpo i khori ti jong ki dak bak strict ikayai kayeng jong ki dak bak libon ki ki bagi kon samla ha bak do ki do bensim bat kinang bon ban jinggut berkat ke jong ki namar kata ki kon samla kim dei bas ngap ru ya baro ka bagi kimi pa ki kren henry ki dei pat bas notho ya ki jingmut bagi kimi pa ki kren bat bagi kwa bagi kon samla ki di ban le ya ki bagi kimi pa ki kwa Nalar bagi khor yikti kisdang ban misner ban light na kata attachment ne jing so ikimi pa kumbaki le ka por bagi dang khna masdang ru banwa ni kata identity jongki banwa ik parlog kiba maki ki semoi hab jingmut ban kwa ban long independent but struggle ru ban kata low self esteem jongki ke jingbom nang gi ikimi pa ban handle yakum kita ki khon kanang pelong shushu ki khon ban kinom snga ye ten ikimi pa Benang juga susu ikjinya dei jogi kon ai kemi pa benang bore ya ke bakile matmu namar jingti kemi pa balong rebellious benang yo jingti susu ban ha ne kasamla jogi namar ba ne kasamla jogi kimlong balong kemi pa ke jogi namar kata ala don kum kani case haing asem ki kon samla kislo bakai gasem kalong kum kadujok bakai jing jog ne kasamla jogi kapasngoi ki kumba kilong habneng na bentag samla ki ba ar phosnem seneng ru wala kikmi ki pa kim halla kim bitar shu kim sho ni kim sempat shu ki kumba kile khonrit ki dei pat bantho ka ba kikmi ki pa ju ki kwa na bentag ka lawai ka jungki wala ka jing jungki bara anmur ka jur kanno ru ka jing burom ka jing ko ngo ka jing next neng kikmi ki pa ka ki hukum jung blai ka basaw ki khon samla ki bum song tho song thao shu la ki snap ya ki jing jongki ya ne ka samla jongki ki snap ya la de ne ya te ne ki pa jongki ne ka ning shabe ki di ban wat ki jing rap na ki counselor ne na kano ki rangba ki bala song tho ban rap ki ban handle ni kata ki snow jongki lem kumta ki jing ma ka up di shisha ka lawai jongki khon samla ki ba kum kita namar bakim pas utho namar bakim pas simpang namar ba gijimul ci berkat juki kampat yar en yero Yesus Kristus junum la junum amin